Ki babun ki ba nong snong joka snong lum dai kla berembong ki pan pau ka jing sungsi bat persya ahlur ka jing pankut ika tamasa cherry blossom baka sorkar jala kalabu ban pankut ika hakasni ublei ki babun ki ba joka snong berembong bat ki snong mamarjan jongka kim singwe ha ban panlong ika tamasa hakasni ublei henry ki babun kim kwa ban pan pau du rilade namar bakiting yo kisha pan stom ki bor snong hadin bagalami ka jing kran ka bajur baha kamtam hakiransan sosial media bagi ba ki persya ya katarik baka sarkar katmu ban pankut ika tamasa kasing ublei nakalyang unolom kubor jong mopor ban tip khambaha kamtam nakipai ba nong snong hakasngi ba ar ka arpo sa tarik urisa ar jara pholai hakajing la hiar jakasnong lumdai kla berembong layo bane kran bagi ba hakabakil pan pau wajing sungsi bakum ki kristan kim singwe hab baka jala kan panlong ika tamasa perthe kasing ublei aba persyang bane kran baki lem baka dur video ki babun kim kwa ban pan pau welade herikil ong pat bakim singo hap ikane karu komle jong sarkar kilong ru baka jaka baki khun kikti khamtam ki khun samla kinlai chikajinga seng hare kane ka jingle jong sarkar kaya lam paklapat eki bakin ngop haki eki jisngo bha jukane ka perthei kaban panjot eka jim jongki kilong ru baki pajba kimla ban le haba ki borsnong kilade ban ya chakmat kumban kedo hangni baka cherry blossom kan sedang haka kathanyo tarik naiwing balapan baik bahkan kut haka karkanai tarik naiwing arjar pholai kabade kasngi ublei haka madan kurkalang kabadon habohe rembong ribohe distrik kita habala long Kristan tentang mangi bala temen katanya lami kikun kiki jong sanuting kada tanggal ndak kena ila le esok kecing sungai cunga te kam sungai happy nomor ngayal cunga long Kristan de harus ni de tengin lek nok in lek jing seng ngin lek chata ikon samla ya pi nim so ya ha ban lek tamasa kasing sonde tengim dan sudan dan man iko ai ba ngin sekri ya uble ba im bat uba sisya namar kini tamasa bar ko ide kang kirong jong ka perthe tingi ko ai ba ngin yo ban sekri lại lưỡi be ya u tau ba bu ba thao yang ka chia i pat ka jongi pat te namar kini ki khun ki ti ki jongi ki ba dang ret ki ba dang sya ban ya lam tan du man ta ba ngin pedang kum ya kata teng long ngim so dan hok ban le kata ngin ya lam ban mangi ki khun sa kata ka ba sneu ta kam so ya ha ni so kwa ai ban ya lam ki khun kat ba la ba ni kwa ban ya lam ki sa ka ching ba ban mani yu ta ble wa im ba du ba sisya ta he ni so don kam man kat ba la ni kwa ai ban sakri yu ta ble wa im ba du ba sisya nim so kwa ban le kata ka ya kita masa ki rong jong ka perthe te ngau kumno de la ngau long hera ka ya kata ka ya kasngi bangi dei ban mane ya utrai te la ya pen le takat ya kate kata masa em hokra telong em hokra jaga bangi yo ban ya mane ya utrai ngela hap ya le tamasa ta kam jing so baha perthei ma ya ka jingjot ya ki lawai ki khun jongi kanwan ka jingjot dai baka ya lam ya ka jing baha ka la ya lam bakala ka sarkar ya ki khun jongi la ya lam bakala ya ka jing sneu jing thala jong ka perthei kim ya lam ya na ka jing baha jaka ban yo ya mane ya ka sngi utrai ma unong thau unong bu yang ni nong penlong beriu penman beriu yang ni la chu ya tamasa ya ka kam perthei ya uble ni la I seden em ngi dengam kwa phi ya ka tamasa perthei ni kwa ban sakri hok ya ta nong thau nong bu manda jerong mar ni la ya long Kristan ta mo ngim dei su ki jentil ngim dei su ki bam don ya ka balang nila don ya la ka balang nila sakri la ka balang dangi don keno ko bentai ya ka balang ru nila hap sakri hok ang ya uble